tam day na kaseng jungi kumbalong menta. Namar balabun ngi kum kinangalam yong te. Lada don sau sangut kiba don gaju ka jinglong ki patrang ri lem no. Nyong ngin shu khalai no sip. Kanang banlat ke jingya bisni kan dlat ngin nam le sileng ngin nam no lupa snu snu ngin pini ji nang to wei boy ho le se kanang baganong ka be ka khot namar bling is snu thu bagata ka jing trang ka jong kita ki patba kalong ka shirkai ya ka party ka jungi te namar ka tagadaw kata ka ke jing job ka baar ka bangi ngel job ka jing job ka balai ka bangi ngel job Hakata ka jinga linti ka jingi. Kalong bangila job ru kumbangla kren hangtei hapo sorang kam bangidan kamban penjob bon ya ki Emily kenang banginyo kam try ya uni u symbol lani ka sharp jong ka party kabalalong do long snam bani ngilalong ka state party si sene khun ngilayo ya kata ka kerdan ka state party Latna bat ya ka VPP menta kalai rekat kerdan bekita ki seng di bela rim hagane ka jela ka jungi don ki balingo bakani ka party kala job harus sangut ki Emily ka voice of the people party kala bu ya ki start lum jingtip hagade baki kam election hagade baki kam tebut Haka namar kila ken not yengi haka prediction ga jongki haka jing batai ga jongki labo jing ken ya ga VPP zero lani UAA kata ga jing ken ga jing dia jong kita ki bri ki start haka ken ka dia ha ki kamile election Rey on ngila job saw Ngilarem salit hamlim tanglai pupra Ngilawan baar balai basaw hagi bubun ki constituency lapin sayongan Yaki ta ki start ken jing ken aga politics Ti nagaliang gajongi kum ka party Bat nagaliang gajonga kumunong ilam Nga kemen da kaba Nga priang da kaba kemen bat kaba hun mensim yakani ka rai kajong upat ba Namar kum ka party ngilabu jingdwai Nyong lada kalong kaman ka jome Baganwan ka jingkla Hagani geri Tiaba ka juba kalong sangut ki Emily ngila job Ngihapan hun Baga ay baro kalong ka jingpeniat ka jong play So benut ya ka melim constituency Tang kendiat Live hu pratali Kidon ki constituency ki bangimdan tang ki polling agent ngilayo upat ba ulai jingershan 1000 sanhajar kapot ngimi tang kendiat banai ngiola baniat lailut kum ka party nrei tang hapo isi banai tamiye ngilala ban pin ki win ya gari ka be ka jongi